Ki mat puson jong ka sngi U Trai la ïa kaba 27. Ka ktien U Blei ha kane ka sngi ka kren shaphang ka jingkyntang jong ka shongkha shongman. Kane ka dei ka saiñdur jong U Blei ba ka pateng bynriew kan ïai bteng lyngba jong ka. Kumta ka ktien U Blei ka khot ka wer ïa ngi ban sumar khuid ïa ka bad ban bud ïa ka saiñdur jong U Blei. Hynrei ha kane ka juk jong ngi, ngi ïohi ba ka don ka jingsngewthuh bakla bad ki lad ban pynthoh bria ïa ka. To ngin ïa puson kham bniah na kine ki mat puson harum khnang ba ngin lah ban shem ïa ka jingstad Blei halor kiei kiei kiba u la buh. Ka mat puson kaba nyngkong. Ngi tynjuh ïa U Blei ha ka jingim jong ngi. Ki Pharisi ha ka Gospel ki la tynjuh ïa U Jisu da kaba buh ïa ka jingkylli halor ka saiñdur jong U Blei. Kane ka pyni ba ha ka jinglong briew jong ngi ruh, katno ngi lah ban long kiba sarong ha ka jingïadei jong ngi bad U Blei. Teng teng ngi la kren pyrshah ïa U Blei bad lehse ngi la buh ruh shibun ki jingkylli ïa u kum kine: Balei me shah ïa nga ba ngan jynjar? Balei nga hap mad ïa ka jingduh noh ïa kiba ïeit ba thoiñ? Balei kiwei ki jop bad nga pat nga rem? Balei bun ki briew kiba mad ïa ka jingshah lehbeiñ? Ym dei tang katne, ka don bun ruh ki khep ha ka jingdonkam jong ngi ban shim ïa ka rai ban ïaid shakhmat, hynrei ngi la shong khuslai bad khñium ïa U Blei bad ngi khlem leh ïa kaei kaei kaba donkam. Mynba ki paid Israel ki la don ha ri kynjah, bun na ki ki la sdang ban khñium bad ban ym shaniah shuh ha ka jingïalam jong u Moses bad ki la kren dom ïa u. Ki da ong ruh ba ka la bha eh ïa ki ban bam tang da ki sohkhia, ki sohmelon, ki jyllang, ki piat bad ki rynsun ha ri Ijipt ban ïa kiba shah jynjar bad ban bam tang ka manna. Ha ka jingim Khristan, ngi ruh ngi hap ha kajuh ka apot ha ka jingïaid lynti jong ngi bad U Khrist. Ngim ju hun ïa kaei kaei kaba ngi ïoh bad bunsien ngi jied barabor ban im ïa ka jingim pyrthei ban ïa kaba ïaid ha ka lynti kaba U Jisu u la pyni bad ka jinghikai jong ka Gospel. Kumta ha kane ka sngi ngi kylli ha lade, ngi dei kiei kiban tynjuh ïa U Blei? Ka kitab jong u Job ka pynkynmaw ïa ngi ba lada ngi tynjuh ïa U Blei, kan sangat pynban ha ngi ban shah tynjuh bad kylli kylla ha U Blei uba lah bad uba tip lut ïa ngi. Ïa kane ngi shem lyngba kine ki kyntien: Uei sha une uba pyndum ïa ka jingthmu jong nga da ki ktien bieit? To pan phoh ïa la ka syngkai kum u riewrangbah. Ngan kylli jingkylli ïa phi, phi pat phin ai jubab ïa nga. Te kumta ngin lah ban jubab ïa U Blei ha ka rukom kaba dei da kaba ngi ai ïa kajuh ka jubab jong u Job. Ha khmih nga long u bym shong dod ei ei. Aïu ngan jubab ïa me? Nga set da ki kti ïa la ka shyntur. Nga la lah kren shisien bad ngan ym ai jubab shuh arsien. Te ngan ym ong ei ei shuh. To ha kane ka sngi ngin pdiang ïa ka saiñdur jong U Blei bad ban kiar na ka jingkhñium ka jong ngi ïa u bad ban tur shaphrang ha kaban bud lynti ïa ka jinglong kyntang jong ki kam jong u. Ka mat puson kaba ar. Ka jingkyntiew kurim ka long kaba kyntang. Ka phang pdeng jong ka liturgy jong ka ktien U Blei mynta ka sngi ka dei halor ka jingkyntang jong ka jingkyntiew kurim. Hangne ngi ïohi ba ïa u briew bad ka briew la thaw na ka bynta iwei ïa iwei pat. Jong ka jingkyntiew kurim la dep buh bynta na U Blei naduh mynnyngkong, ha kaba u la thmu ba kan long ka jingïateh jutang kaba neh shi junom haduh ka jingïap. Kumta U Jisu u khlem ang wat shi kyntien ruh, hynrei u shu ong: U briew uba pyllait ïa la ka tnga bad u shim tnga na kawei pat ka kynthei, u klim ïa ka tnga la jong. Kane ka jingong jong U Jisu ka khot ka wer ïa ki shikurim ba ki dei ban pyrshang ban ïasuk bad ïaleh katba lah ban ïasngewthuh para ma ki, bad ba ka jingïeit jong ki kan ïai rhem, khnang ba ka jingmut ban ïa pyllait san shyieng kan ym ïoh rung ha ka jingmut jingpyrkhat jong ki. Kane ka jingong jong U Jisu ka kwah ruh ïa ka jingïatylli jong ki briew. U briew un mih na la ïing bad un leit sah sha la ka ïing tnga. Ar ban ïalong kawei, kane ka thew ba ka jingkyntiew kurim kam dei ka jingïasyllok, hynrei ka dei ka jingïateh jutang ban roi ban par kumba la buh bynta da U Blei. Ka Balang lyngba ka jinghikai jong ka dorbar rangbah Vatican ba ar ka pynkynmaw ïa ngi kumne. Na ka bynta ka jingbha jong ki shitnga, ki khun ki kti bad kumjuh ruh ïa ka imlang sahlang. Ka jingïateh ba kyntang kam shong tang ha ka mon bad ka jingdien jong ki briew. Namar U Blei da lade hi u dei u nongbuh bynta ïa ka jingkyntiew kurim. Bad u la buh bynta lang ïa shibun kiei kiei ka jingbha bad ka jingthmu kiban sa wan urlong. Kine kiei kiei baroh ki don ka jingmih kaba donkam ha kaba ïadei bad ka jingneh jingsah jong ka jingim briew. Hangne keiñ ngi pynksan ïa ka jingkordor jong ka jingkyntiew kurim ha ka jingim briew, kaba long ka nongrim jong ka pateng bynriew kaba ïai bteng haduh mynta bad kumjuh ha ka lawei kaban sa wan. To ngin ïa duwai ba ngin long kiba shim khia ban sngewthuh bad bud ïa ka saiñdur jong U Blei ha ka jingim jong ngi. Wat hapdeng ka jingshah tynjuh ïa ka jinglong ba kyntang ka shongkha shongman, ngin lah ban long kita ki atiar ban pyni da ki nuksa babha ïa ka jingkordor jong ka jingim briew da kaba ngi burom ban ñiewkor ïa ka sakramen jingkyntiew kurim. Ngi duwai ruh ïa ki ïing ki sem jong ngi ba kin don barabor ha ka jingïasngewthuh jingmut, ka jingïatylli, ka jingburom, ka jingïeit iwei ïa iwei. Yn ïaroh ïa U Jisu.